Ha ka sngi leit on tep ïa u Bah Roning Star Nongkynrih, leit sngewlem ka HNM Ri War Mihngi Circle Pynursla ha ryngkat ka jingïadon lang jong ka HNM East Khasi Hills ha ïing sah jong u Bah Roning Star ha Jalateng Nongkynrih. Kumta na ka liang ka seng ka la ïoh ban ïarap da ka song pisa ban ai sha katei ka longïing. Ka pynshai jong ngi mo, la poi ha ka shiteng sngi la poi la jynshai da poi ba sruk jngai mo. Te ban to haduh wei te poi. Te ban shu ta haduh ni, haduh ka, ha ta. No, asal sa pap along shiteng. La long bang kit khier te. Akin mi ki ma, ki ma. Baroh shi miet haduh mynstep nga leit ong ïa kata. Te u ong ïa. Ri ong ko police station. Ïa nga ong ïa utu ba ap kati. Nga ong bina nga phin phone ma. Shu eh sah na ka miat ni. Da dei ba dei kata la da pulin ti smam la kwet baroh shi miet no u don. Siat no, bom no, sngewngeit no. Long kata. Leh bad ki trai shnong jong ngi da ïap noh ha ki khlon ruh em. Ka mut ba por da ki phong phong kan pa. Khasi ngi da ki ïuh na khlieh phi. Ngut kynduh hai ka jait Khasi. Ka ma ngi da ma la pat ki jait wa jait. Ba ka ïing ba ki bor ba ri jong ka aiñ ngi dei ban ïoh ïa ka jingbishar hok jong une u rangbah. Namar u khlem tuh, namar u khlem leh kane ka kam sniew. Hynrei lada dei ka kam kaba long pyrshah ïa ka aiñ ruh, ka aiñ ka don, la shu dei ban kem ïa u, ym dei ban shim shuh ka jingim. Don bok ba u para jong u u lait na kti ka jingïap. Ba sngewsih pat ka long ba u hynmen hap ban pdiang ïa kane ka jingjia. Te kumta kong, ka ïing ka kur nongkynrih, ngi ruh na liang ka seng ngin ym shong thait, na liang ka seng ruh ngin ym ïehnoh ïa phi shadien. Ngin ïa don ryngkat beit ha ki sngi ban wan. La ka long ba ngin dawa ba ngin ïoh ka jingbishar bahok, namar kane ka jingjia kam dei kane ka seng mynnyngkong. Ka jingjia ïa ki paradoh parasnam ka jong ngi ka jia na ka por sha ka por. Ym tang ha ri Khasi jong ngi, wat shabar, namar ka jingjia ka long ïa ki nongbylla Khasi jong ngi la shu pynïap beiñ. Balei ba ki